kadem ya ublay try kerat bat ya ki blay kisim ki badon saudong sokun jong karai nong talang ya kane kaying ngu blay lap long haying jong gikur po snam kaksin kabom katang muri ban penshit saat yala karong karu hashwa panlit shim ya kita kishing kadon ru kujunya shat talabiar shnong pat hadu ban dapoi ha kata kajaka kabaki labu ya kishing jong ta ukla bat ya kani karong khli lani karong khla lapandep ya ka hadu ulai sngi lai mit lante kacing le nem bat kacing pandep ya kani karong khli kane hadu ulai sngi lai mit lante ya kane karong khli kajimut karong khla la le ya ka bala pandep ya ka da kibiru kibadang bat dangso ya ka nem khasi nem tanrai ya kane karong khli la palong ya ka amdei shisin jisnam hanrei ka dei shisin lano kat bakot bor e kakor ne kashnok kathau bat karat kahima kadai kajaka kabaki up ya kita kishing jong ta ukla bakin wanra kini kidai kishing jong uta ukla bakin penrung hapo shnong bat hapo kidong githan haran kat lekamen kasngobha ki khod samla contation rang khanna rangba kane kadai kudo jong ukla bat kilasap pentawir yaka haran kat karyam tunlai bat kesat